Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka National Council of Educational Research and Training kala palat padba ya ka lenong kabaiday bat ka Operation Sindur na kabanta ki khana school ki bapuli nadu ka class 3 hadu class 12. Ha ki lenong syapang ka Operation Sindur on batay omtang ya ka jinghar thma ka India ya ka Pakistan. Henry kan batay khamba ya ka jingrai kot ka sarkar ban yada ya ka ri bat ban penne ya ka syongsuk syongsan bat ban burom ru ya ki mensim balului ki bala doe na ka jinghar thma kan san ha ki leno. Ka NCERT kala penwandor ya ki lenong syapang ka Operation Sindur kaban yaha bat karta jong ki khana khanang bakin snautu bha syapang ka ne ka operation. Ka Operation Sindur kadai ka jinghar thma ka India ya ki kitem leno ha Pakistan ha ka nyaw tarik ujamang arajar arpsan hadin baki leno Pakistan kila penyap ben ya ki arpan rengot ki beriu ki balait kai pengat ha Pahalgam ka bahab ha Jammu and Kashmir.